Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu Khrist Nongpynim. Ïa phi baroh ki para bangeit U Trai kiba peit ïa kane ka video, ïa kane ka jingkren na ka ktien ka jong U Blei. Bad kane ka khubor, lane kane ka phang jong ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban ïakren bad phi ïa kane ka por, ka long shaphang ka khubor kaba kren shaphang ka jingsheptieng ïa U Blei. Ne sheptieng ïa U Blei. Kane ka khubor ka dei kaba kren ha kane ka por sheptieng ïa U Blei. Namar ka jingsheptieng ïa U Blei ka long kaba donkam eh palat ïa ki briew. Namar U Blei ruh u kwah ïa ki briew ba kin sheptieng ïa u, kin ïeit ïa u, kin shakri ïa u, kin ïaid ha ki lynti ki jong u. Kata kaba nyngkong eh kaba U Blei u kwah na ki briew. Ka dei kata kaba U Blei u kwah palat. Ba U Blei u la kren shai kumne. Ngan pule ïa phi ïa kane ka por na ka Deuteronomi, lynnong kaba 10, dkhot kaba 12, ka ong kumne. Mynta te ko Israel, U Trai U Blei jong me u kwah aïu na me, tang ba men sheptieng ïa U Trai ba U Blei jong me. Hangne U Blei u ong, ko Israel, U Trai ba U Blei jong me u kwah aïu na me. Kata ka dei ka jingkylli kaba U Blei u kwah ban kylli. Ba U Blei u ong, u kwah tang ba ki briew kin sheptieng ïa u. Kin sheptieng ïa u. Nangta, bad ban men ïaid ha ki lynti jong u baroh, bad men ïeit ïa u, bad men shakri ïa U Trai ba U Blei jong me da la ka dohnud baroh, bad da la ka mynsiem baroh. Peit hangne. U Blei u kwah tang ban sheptieng, ban ïaid ha ki lynti jong U Blei, ban shakri ïa U Blei, ban ïeit ïa U Blei da ka dohnud baroh. Kata kaba U Blei u kwah palat ïa ki briew. Ba ki briew kin sheptieng ïa U Blei. Ki briew kin ïeit ïa U Blei. Ki briew kin ïaid ha ki lynti jong U Blei. Ki briew kin kohnguh ïa U Blei. Namar balei nga kren ïa kane ka khubor, namar ngi ïohi kine ki sngi ki jingsniew jong ka pyrthei, ki jingsniew jong ki briew. Namar balei ki sniew? Namar kim don ïa ka dohnud ban sheptieng ïa U Blei. Haba ki briew ki bym don ïa ka dohnud ban sheptieng ïa U Blei, ki leh beit ïa kano kano kaba sniew. Wat ban pynïap briew ki nud, wat ban lute ki nud, wat ban kren ki ktien kiba khlem akor ruh ki nud. Namar balei? Kim sheptieng ïa U Blei. Lada ki don ïa ka dohnud jong ka jingsheptieng ïa U Blei, kin ym nud ban leh ïa kata. Namar ki tip ba U Blei u long uba don bor, u dei U Blei uba la thaw ïa ki, u dei U Blei uba la buh ïa ki ha kane ka pyrthei. Ta ka daw ki sheptieng ïa U Blei, namar U Blei u long uba don bor bad uba khraw bor. Namar ka ktien jong U Blei ka ong biang ha ka Salm ka lynnong kaba 115, ka dkhot kaba 11, sngap kumne. Phi kiba sheptieng ïa U Trai, to shaniah ha U Trai. Peit hangne ka ktien jong U Blei ka ong, phi kiba sheptieng ïa U Trai, to shaniah ha U Trai. Ki briew kiba sheptieng ïa U Blei ki shaniah ha U Blei pura. Haba ki sheptieng ïa U Blei, ki shaniah ha U Blei. Ïa ka lynti kaba ki ïaid, ïa ka jingim lade, ïa ka ïing ka sem, ki shaniah ha U Blei. Lada phi sheptieng ïa U Blei, phi shaniah ha U Blei ha kiei kiei baroh kiba U Blei u kwah ban pynïaid ïa ka ïing ka sem jong phi. U long ka jingïarap jong ki bad ka stieh jong ki. Peit phi, haba phi sheptieng ïa U Blei, u long u nongïarap. U ïarap ïa phi. Lada ki briew ki mut ban leh sniew ïa phi, kim lah. Lada ki briew ki thmu ban shim ki jingim jong phi, kim lah, namar ba U Trai u la ryngkat. Namar ka Baibl ka ong ba U Blei u phah ïa la ki jong ki angel ban ker ïa sawdong ïa kita kiba sheptieng ïa U Blei. Kata ka kren na ka ktien ka jong U Blei hi. Ym dei ba ong ma nga. Hynrei ka kren ka ktien ka jong U Blei hi. Lada phi sheptieng shisha ïa U Blei, ïa phi, U Blei u ker sawdong ïa kita kiba sheptieng ïa U Blei bad kiba ïeit ïa U Blei. Namar U Blei jong ngi u dei U Blei uba ïohi. U dei U Blei uba don ryngkat bad long ryngkat. Sngap, ngan pule ïa phi, ka ong kumne. Salm lynnong 34, dkhot kaba 7. Ka ong kumne, u angel U Trai u ker sawdong ïa kita kiba sheptieng ïa u bad u pyllait ïa ki. Peit phi. Ki angel jong U Blei ki ker sawdong ïa kita kiba sheptieng ïa U Blei. Ym dei tang ki ker sawdong, ki da pyllait ruh. Lada phi ïohi ki testimony jong ki briew kiba kren, ngi tip kiba thmu ban pynïap ïa ki, thmu ban lute ïa ki. Ki ong, kito ki briew kiba mut ban thmu ki da ïohi ki angel ba ki ker ïa ki, ki da ïohi ki angel ba ki da ïa ki, ki ïohi ki angel ba ki don ryngkat lem bad ki haduh kim nud ban tur hajan. Ta ka daw lada phi don ïa ka dohnud jong ka jingsheptieng ïa U Blei, ka don ka jingïada kaba khraw kaba na U Blei. Te ka daw ngi tip kane ka dohnud jong ka jingsheptieng ïa U Blei ka long kaba donkam eh haduh katta katta ïa ki briew. Namar ha kine ki sngi balei la ïap kata ka jingsheptieng ïa U Blei? Namar ba ki briew kim tip ïa ka ktien jong U Blei. Namar ki briew kim treh ban kylla kaba mut. Namar ki briew kim wad ïa ka khmat jong U Blei. Ki briew kim treh ban shakri ïa U Blei. Ki dang lah ban ai jaka u Soitan, ta ka daw haduh u Soitan u ïoh ban pyndonkam ïa ka jingim jong ki. Haduh ynda la pyndonkam ïa ka jingim jong ki ba kin shim pynïap ki briew, hadien ki sa kyndit bynriew bad ki sa babe ïa la ka jong ka jingim. La jan da la phi la kylla kaba mut, phi ïeit ban shakri ïa U Trai, phi wad ïa ka khmat ka jong U Blei bad phi don ïa ka dohnud jong ka jingsheptieng ïa U Blei, phi lait na kita kiei kiei kiba phi thmu ban leh sniew. Ba ka ktien jong U Blei ka ong na ka kitab jong Job ha ka lynnong ba nyngkong, dkhot ba 9, ka ong ba u Job u sheptieng ïa U Blei khlem daw. Ma nga ma phi ngi don shibun ki daw hynrei ngim ju sheptieng ïa U Blei. U Job um don daw ei ei ïa U Blei hynrei u sheptieng ïa U Blei khlem daw. Ma nga ma phi ngi don ka daw, shibun ki daw kiba ngi ai ha khmat jong U Blei, ngim don ïa kata ka jingsheptieng ïa U Blei. Hynrei ka Baibl ka kren shai ba u Job u sheptieng ïa U Blei khlem daw. Nga sngewtynnat haba nga pule ïa ka kitab jong u Job ba u Job u sheptieng ïa U Blei khlem daw. Ba u Job u dei uba ïeit ïa U Blei, u dei u briew uba shakri ïa U Blei da ka dohnud baroh, uba ïaid ha ka lynti ka jong U Blei. Ta ka daw u sheptieng ïa U Blei man la ka sngi, u sheptieng khlem daw ïa U Blei. Ka jingsheptieng ïa U Blei ka wanrah ïa ka jingkhiah, ka wanrah ïa ka jingpyllait, ka wanrah ïa kiei kiei, ka wanrah ïa kiei kiei kiba khraw ha ka jingim jong phi ban phin lait na kiba sniew. Phi u Job ruh U Blei u lait na kiei kiei, ngi tip phi, namar ba u sheptieng ïa U Blei khlem daw. Da kata ka kyntien kaba kren kaba u Job u sheptieng khlem daw ïa U Blei, ngi tip phi, dei u Soitan uba introduce ïa u Job ha khmat jong U Blei ba ong u Job u sheptieng ïa me khlem daw. Ong u Soitan ha khmat jong U Blei ba u Job u sheptieng ïa U Blei khlem daw. Haduh u Soitan u ong ïa u Job, lada me pyllait ïa ka kti jong me na u Job, ngan shu u Job ban un kyrïah na kaba sheptieng ïa me. U Blei u pyllait kaba u Job u khlem sangeh ban sheptieng ïa U Blei. U ïaineh haduh u Soitan u phet da ka jingïamrem namar balei u Job u sheptieng ïa U Blei khlem daw. Bad ka wanrah ka jingjop ïa u Job namar u sheptieng ïa U Blei khlem daw, ba u khlem la kren sniew ïa U Blei shi kyntien namar ba u sheptieng ïa U Blei khlem daw. Ta ka daw ka dohnud jong ka jingsheptieng ïa U Blei, ngi tip phi, ka long ka dawai ba, bad ka long kaba sngewtynnat haduh katta katta bad ka pyllait ïa ka jingim jong nga jong phi na kiei kiei ba sniew. Sa ka ktien jong U Blei ka kren biang ruh ha ka kitab Malaki. Ngan pule shuwa kane ka kitab jong u Salm lynnong kaba 118 ka dkhot kaba 4. Ktien jong U Blei ka ong kumne: Kita kiba sheptieng ïa U Trai, to kin ong mynta ba ka jingisynei jong u ka neh junom. Peit hangne ka ong ba na ka kitab jong u Salm ka ong ba kata ka jingsheptieng ïa U Blei, ka jingsheptieng ïa U Blei ka wanrah ïa ka jingisynei jong U Blei bad ka neh junom ha kita ki briew kiba sheptieng ïa U Blei, ka neh junom kata ka jingsheptieng ïa U Blei. Ta ka daw hangne ka ktien jong U Blei ka kren, ka long kaba sngewtynnat bad ka ktien jong U Blei ruh ka kren na Malaki. Malaki ha ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 6, ngan pule ha kane ka por. Sngap ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 16 ngan pule ka ong kumne. Ynda kumta kita kiba sheptieng ïa U Trai kin ïakren paralok. Bad U Trai u la shah shkor, bad u la ïohsngew, bad la thoh ïa ka kitab ka jingkynmaw ha khmat jong u, ïa kita kiba la sheptieng ïa U Trai, bad kiba la pyrkhat ïa ka kyrteng jong u. Peit hangne nga sngewtynnat ba ka ktien jong U Blei ka ong la record ïa ka kyrteng jong kita ki briew kiba sheptieng ïa U Blei ha ka kitab ka jong U Blei. Ha kane ka por nga kwah ban kylli ïa phi. Lada phi la sheptieng shisha ïa U Blei, la dep record ïa ka kyrteng jong phi. Lada phim don ïa ka dohnud ban sheptieng ïa U Blei, ym shym la record ïa ka kyrteng jong phi ha ka kitab jingim ruh. Hangne ka ktien jong U Blei ka ong, kine ki briew kiba sheptieng ïa U Blei ki dei kren paralok ïa kiei kiei ki jingbha ki jong U Blei, ki jingkhraw jong U Blei. Ba U Blei u la ïohsngew, ba u la shah shkor ïa ki namar ba ki sheptieng ïa U Blei. Bad ki da tieng burom ïa kata ka kyrteng ka jong U Blei. Phi, ta ka daw kata ka long kaba donkam eh palat ha ka jingim jong nga jong phi, ba ngin sheptieng ïa U Blei. Ba ka ktien ka jong U Blei ruh ka da kren shai ka ong to tieng burom phi ïa U Blei. To tieng burom ïa U Blei. Bad to sheptieng burom ïa U Blei. Kata kaba U Blei u kwah palat ïa ka jingim jong ngi. Sngap ban pule biang ha ka lynnong kaba 12 jong ka Gospel Lukas. Ha ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Dkhot kaba 5. Kumne, hynrei ngan maham ïa phi, ïano phin sheptieng. Hangne U Jisu u kren u ong, nga maham ïa phi. U maham ïa kito ki synran, u maham ïa kito ki briew, kata ka por ba u ïalap ïa ka bor kaba bha ïa ka ktien ka jong U Blei. U ïalap ïa ki. Bad U Jisu u ong, nga maham ïa phi, ïano phin sheptieng. To sheptieng ïa uta uba hadien kaba u la pynïap u don ka bor ban bret sha dujok. Shisha nga ong ha phi, to sheptieng kein ïa uta. Peit hangne U Jisu u ong, to sheptieng ïa uta uba don bor ban bret ïa phi sha dujok. Ngi dei ban kham sheptieng ïa U Blei namar ba u don bor ban bret sha dujok. Ka Baibl ka ong Gospel Lukas lynnong ba 8. Phi da pule. Ka ong ba kito ki ksuid kiba rung ha uto u briew. Hadien ba U Jisu u beh, ki da kyrpad U Jisu ban shah ba kin leit sha ki sniang. Bad ki ong, Jisu, wat phah ïa ngi sha dujok, namar ki sheptieng ban leit sha dujok. Namar ki tip ba ka dujok ka dei ka jaka kaba shyrkhei ruh katta katta. Ka dei ka jaka jong ka jingpynshitom ïa kita ki bym treh ban ngeit ïa ka gospel bad ban pdiang ïa U Jisu Khrist Nongpynim. Bad hangne ka Baibl ka ktien jong U Blei ka kren shai ba U Jisu u ong, ïano phin kham sheptieng, to sheptieng ïa U Blei ba don ka bor ban bret ïa phi ha dujok met bad mynsiem. Kata kaba U Blei u kwah palat ïa ka jingim jong ngi ki briew. Phi, lada ngi sheptieng ïa U Blei kumba nga la kren ïa phi mynne, ka wanrah ïa kiei kiei kiba kordor kaba U Blei u leh ha kita kiba sheptieng ïa u. Bad ngan pule biang phi tang kane ka dkhot, tang kane kawei ka dkhot, kane kawei ka lynnong. Ka ktien jong U Blei kaba kren na ka kitab Jingpynpaw lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 7. Ngan pule hangne. Bad u la ong da ka ktien bajam, to sheptieng ïa U Blei bad to ai ka burom ha u, naba la wan ka por ka jingbishar jong u, bad to pynmanidim ïa uta uba la thaw ïa ka bneng bad ïa ka khyndew bad ïa ki duriaw bad ïa ki pukri um. Hangne ka ktien jong U Blei ka ong ba to sheptieng phi ïa U Blei bad to tieng burom ïa U Blei. Sheptieng bad tieng burom ïa U Blei namar la wan kata ka jingbishar jong U Blei. Lada U Blei un wan, kan wan kata ka jingbishar jong U Blei. Hangta phi sheptieng sa khynñiuh. Namar U Blei ba la thaw ïa ka bneng bad ka khyndew bad ïa kiei kiei baroh kiba don ha kane ka pyrthei. Dei U Blei uba la kren, uba la pynlong ïa kane ka pyrthei baroh kawei. Phi ïohsngew ïa kane ka ktien jong U Blei. Balei phim kylli ïa lade? Na ka daw aïu phi kynduh ha ka jingim jong phi ban leh ïa kaba sniew, wat ban shim ïa ka jingim jong ki briew? Ka daw ka dei namar ba phim sheptieng ïa U Blei. Ka daw dei namar phim treh ban kylla kaba mut. Ka daw ka dei kaba phim ïeit ïa U Blei, phim ïaid ïa ka kynti ka jong U Blei. Ta ka daw phi kynduh ïa ka jingeh. Lada phi sheptieng ïa U Blei, phin ym nud ban jong kti ïa ki briew, phin ym nud ban tuh ïa ki pisa jong ki briew, phin ym nud ban thok ïa ki briew, phin ym nud ban kren sniew ïa ki briew. Kata ka long kaba donkam eh palat ha ka jingim jong nga jong phi. Nga ngeit phi ïohsngew ïa kane ka khubor jong ka ktien jong U Blei kane ka por kaba nga kren ïa kane ka khubor jong ka ktien jong U Blei. Sheptieng ïa U Blei ka donkam. Namar ha ka Baibl lada phi pule, kaba sheptieng ïa U Blei bad tieng burom ïa U Blei bad ka jingsheptieng ïa U Blei ka don ka jingïapher. Sheptieng ïa U Blei lane wat sheptieng ïa kiba leh sniew, ka don ka jingïapher. Phi, na ka ktien ka jong U Blei. Te ka daw haba ngi kren ïa ka ktien jong U Blei, ngi hap kren katkum kaba ka ktien jong U Blei ka batai bad ka hikai. Kata ngi dei ban kren khnang ba ki briew kin sngewthuh bad kin shai ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit kane ka khubor ka la pynshai ïa phi lyngba kane ka khubor kaba lyngkot. Nga ngeit U Blei un kyrkhu ïa phi, U Blei un don ryngkat lem bad phi. Na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen.